Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Bah P.T. Sawkmie, MLA barim ka Mawlai Constituency, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia ba ki don kiba duh thiah duh dem hadien ba u la kular ban ai ïa ka tulop MDC jong u sha kiba duk ba suk ki paidbah jong ka Mawlai Constituency, lada U Blei u isynei bad pynjop ïa u kum u MDC ha kane ka election sha ka Khasi Hills Autonomous District Council kaban sa long ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. U Bah Sawkmie u la pynpaw ïa kane haba aiti ïa ki tiar kiba kynthup ïa ka shuki, ki miej bad ki duli Godrej sha ka Mawïong Rim Taxi Driver Association na ka bynta ba kin buh ha ka ophis treikam jong ki ha ka jingïalang ba lyngkot kaba la pynlong ha Mawïong Rim ha ka 22 tarik u Kyllalyngkot 2025. Halor ka jingdon kiba ong ba un bsa khun da ei lada un ai ïa ka tulop sha kiba duk, u Bah Sawkmie u pynshai ba u don saw ngut ki khun bad baroh saw ngut ki la trei bad i kurim ruh i don la ka jong ka jingmih. U pynpaw ruh ba naduh mynshuwa u don ka jingthmu ban mang ïa ki taxi association baroh mar 50,000 tyngka, hynrei kam shym la urlong, kumta u kyrmen ba un lah ban pynurlong lada u jop mynta ka kynti, la kan long ha ka rukom kaba rit ne kaba heh ruh. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u President u Bah John B.L. Nongsiej bad na u Secretary ka Mawïong Rim Taxi Driver Association u Bah Adelbert Wanniang, kiba la ai khublei bad pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Bah P.T. Sawkmie halor ka jingpynïoh jong u sha ki ïa kane ka jingdonkam, kata hadien ba ki la ud la nam sha u. Te ngi la don ki member la kumba 43 ngut, ïa ngin ïa kynthup lang bad ki driver ïa kamai hapoh ISBT. Te ki baroh ki don hapoh ka jingpeit jong ngi ka association. Te ngi la wai pat de la ka jong ka kamra treikam namar kum ka government society kaba ngi hap ban register hapoh jong ka government, ngi hap ban ïa don la ka jong ka kamra treikam lane kata ka headquarter ngi lah ban ong. Te ngi la wai ïa kane ka kamra. Ba hadien ngi la wai ïa kane ka kamra ngi la shem pat ka jingeh shibun namar kum ki nongñiah taxi ngim lah ïa ka ban ïa pynbiang ïa ki jingdonkam ka jong ngi, hynrei ngi la shu ïa wai kine ki shuki man ba ngi long meeting. Hynrei sngewnguh ïa U Blei na bynta kane ka por kaba mynta. Hadien ka jingpynsngew ka jong ngi kum ka association ïa i Bah Precious T. Sawkmie ba long nongïarap jong ngi ki por baroh, ki por kiba mynshuwa. Bad hadien ba ngi la pynsngew ïa kaei ka jingduna jong ngi, im shym la kyntait ïa ngi bad i la kloi ïa ka ban sngew ïa ngi, ban ïarap lem ïa ngi, kumba ngi ïohi kine ki tiar ki tar kiba la don ha khmat jong ngi. Naduh kane ka Godrej, kane ka miej bad kine ki shuki. Te kum ka association hi ngim lah khlem da ai phi ka burom ka jingsngewnguh ba ïa kiei kiei baroh kiba phi la leh bha na bynta jong ngi. Bad ngin duwai ruh bad ryngkat ka jingkyrkhu kyrdoh ba U Blei un nang ai phi ka met ba koit ba khlaiñ. Bad un nang ïalam ïa phi ka jingmut jingthmu kumba la duwai. Ba ka jingmut jingthmu ka jong phi hapoh jong kane ka samoi kaba mynta ruh ba phin ïeng kum u kyrtong shimet na ka bynta ban ïaleh ïa kane ka MDC election. Namar ba phi ïohi ïa ka jingjynjar ka jingdonkam ka jong paidbah jong Mawlai hi baroh kawei. Te kumba phi la leh bha ïa ngi, ngi kyrmen kumba phi la leh bha ruh ïa kiwei. Ngi kyrmen ba ki snem ki por kiba sa wan ruh kumba phin sa trei kine ki kam hapoh ka jingïalam ka jingai buit ai bor ka jingkyrkhu jong U Blei, phin nang lah ban leh bha shuh shuh ïa u paid jong Mawlai constituency ka jong ngi baroh kawei. Shu ai khublei kyrpang eh ïa i Bah namar ba kumba ong i President ne namar ngi ka Mawïong Rim Taxi Driver and Owner Association nga seng naduh snem 2013. Te ngi dang ïoh office tang mynta kumba lai snem eh trai mynshuwa. Ngim shym la don ta ka office kaba ngi pyndonkam ngi, hynrei ngi shu don iwei i para member jong ngi iba sah wai, te ngi da long meeting ha kano kano ka por. Shait pynlong bad hi jong i. Te naduh ba ma i shym la don shuh, ma i la khlad. Te na ka liang jong ngi ruh, ngi la shem jynjar ban ïoh kamra treikam biang. Te hadien ma kane ka por ngi la wad khlad kynti. Te donbok ngi la ïakynduh ïa i trai jong kane ka ïing Mawphor ba i la ai sngewbha ïa ngi ka ïing ban buh office treikam jong ngi. Te la kumba ar snem eh ngi la duna trai kata ruh ngi la ïoh ïa ka kamra treikam jong ngi. Te wat la kata ruh ngi shym la don ki tiar ki tar, ngi ïoh tang kamra teng teng ngi long meeting eh. To ngi shu leit pan na ngi trai ïing, ngi ruh la trai ïing shibun mynsiem ngi la ai. Te haduh ka khmat kaba mynta ruh ngi shym la duh jingkyrmen namar ba Nga bad u president ngi la wad lad wad lynti ban ïoh jingïarap kumne kumtai namar ban thied na pla ka phone jong ngi, ngi duna bha. Te ha kaba khadduh mynta ngi la wad jingïarap na i bah, te i bah ruh da jingsbun mynsiem i la sngew, la pynsngew, la pynsngap ka jingnam jong ngi haduh kine mat ba mynta kine ki tiar ki tar ki la poi. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh bah. Ba jingleh bha, jingsbun jong phi, jingpynsem la ïoh, jingpynsem la ïoh jingkyrpad ka jong ngi, te khublei shibun. Mynta jingsbun jong phi. Nangne shakhmat, ka skhem na ka liang jong phi phin ïoh shong noh da ka shuki ba thymmai mo. Shong noh ka shuki ba thymmai. Kane skhem ka miet ka don. Kumjuh ki tiar ki tar kiba na ka liang jong phi ka long phi la ïoh ban buh hapoh ka duli, buh pat. Hangne sngi nga la wan hangne hapoh office jong phi. Te na ka liang jong nga haba la rung hapoh, ka don ha ka jingsngew, namar ba nga i ka long, la ban ong ka long sngewsynei bha haduh katta katta. Namar ba ka shuki kam biang, ka miet u shna hi na ka liang jong phi. Mo. Te ka jingtap ruh kumto shu tap mano mano. Te kot ki sla la shu buh hapoh, te nga la don ha ka jingsngew haduh katta katta. Te na ka liang jong Bah John, ngi skhem ba phi ki tip Bah John, bad u secretary ki dei ki paralok kiba jan sha ka liang jong nga. Ki ju ong jan na baroh ki liang, mo. La ka dei ka met, la ka dei ka mynsiem, la ka dei ka, na ka bynta ka politics, ki dei kiba jan ha na ka liang jong nga, sngewkmen na ka liang jong ki. Bad na ka liang jong ki hi la pynsngew bad ong nga to ngin ïaleh shitom na ka bynta jong kane ka jingdonkam ka jong phi. Te ha kane ka sngi mynta ka sngi, la urlong kane ka, na ka liang jong phi la urlong mynta kine ki tiar. Bad shen ngi sa aiti ïa phi, phi sa long ki trai jong kine ki tiar. Bad na ka liang jong nga ka long ba ka sngewkmen ka long ba wat ngam long ei shuh. Wat ngam long ei shuh, ngam long mynta MLA, ngam long MDC, ngam long shuh. Bad ngi skhem da ka jingisynei ka jong U Blei kaba na ka liang ka jong phi, ngi skhem ka long ba ma phi hi ka mut ngi rap lem ta ka jong nga. Ïa kaba haba ka jingthep vote kan long 20 tarik, ngi skhem baroh na ka liang jong phi phin ïarap lem nga ba ngan jop. Bad kawei haba nga jop jong nga ka jingkyrmen ïa ka Mawlai hi baroh kawei. Bad kumjuh ïa ka shnong ka thaw na ka bynta ka jingkam baroh. Ha u snem 2023 nga ïathuh ïa phi ba phin pat ïakynduh na ka liang jong phi. La kular ïa ki Driver Taxi Association jong ka Mawlai. Namar ba phi sngewthuh ka MLA scheme ka sorkar ka buh, ka MLA scheme ka sorkar ka buh 2 klur 50 lak na ka bynta shi snem. Te la buh ruh 10 lak pat de na ka bynta ka long na ka bynta ka jingdonkam jong ki. La ban ong na ka bynta kiba pang ba shitom, ka bai kot bai sla, kane katai. Te nga la rai ha uto u por sha nga ong ba la jop, isynei U Blei ban jop MLA, nga ai 50,000 shi snem. 50,000 shi snem ngan buh na ka bynta ka association. Te ka jingmut jong nga ha uto u por ba ngan buh 50,000 shi snem. Namar ba bun ki association ba hapoh Mawlai jong ngi, taxi driver association, ki don la ka jong jong ka office. Hap ban siew mynta ïa kaba office. O teng teng ki don ki driver, ka jingmut jingpyrkhat jong nga buh 50,000, teng teng ki don ki driver kiba pang, kiba shitom, kiba don khmat sngewsih. Long kin adjust nangto. Nalor collection jong phi, ka na community ruh bun la kumno ngin buh 50,000. Khnang balei, namar ba na ka liang jong phi ka long donkam na ka por kan ïarap ba jong phi. Te to kam shym urlong. Bad ngi skhem ha kane ka tim tai sne U Blei. Lyngba jong phi U Blei u sa pasiaw ïa phi ban jied ïa nga, ban pynlong MDC ïa nga, ngi skhem kan urlong. Bad ha kane, bad nga ong tang kane kawei, lada isynei U Blei ban jop ïa nga ha kane ka kti kum MDC. Don hi skim barit baria, mo. Skim barit baria, don hi skim kaba ngin ïarap na ka bynta ka association. Ngi sa ai mynta ka la ban ong ha kane ka por mynta ngi sa buh ka fund kaba kham, ka la ban ong kyrpang ka fund. Kane ka fund la buh mynta ka long hapoh kti jong phi. Hapoh kti jong phi, don, to la ka dei teng teng ym ïoh kamai. Ban siew office lah ban shim nangta. Teng teng ki don driver jong phi kiba pang ba shitom. Don teng kiba sngewsih. Don teng kiba kumne kumtai. Haba don ka fund, ka sngewsih. Ma, kata ka dei kaba na ka liang jong phi nga ong kular ne ka por mynta. Ba na ka liang jong nga hi ka dong ba ngin don ryngkat bad phi. Ban ïa kit, ban ïa bah namar kane. Bad ha kine ki sngi mynta, na ka liang jong nga hadien ba nga la kawei na ka jingkular. Ha tu sngi kawei na ki nongthoh khubor ki ong Bah P T Sawkmie. Kaei ka jingkular jong phi paidbah jong Mawlai? Ong ka jingkular jong nga paidbah Mawlai ka long da isynei U Blei ban jop ha kane MDC mynta. Ka tulop MDC jong nga ngin ai sha ki paidbah Mawlai. Ong ba kumno ki paidbah? Ong ki baduk basuk bad kiwei kiwei baroh. Te hangne phi sngewthuh mynta, na ka liang jong phi kaba ong mynta ka long ba Namar kiwei kiwei lashai ka jop MDC ym don fund. MDC barit. MDC ym don ei ei ruh em. Don Bah Piti Sawkmie, ka fund la don lypa. Ban ai ka long na ka bynta jong ki paidbah. Te hadien ba la declare na ka liang jong nga ka long ban ai ka tulop jong nga sha ki paidbah baduk basuk na sdang. Skhem ha kine ki sngi ha ka YouTube ngi i ka long ba ki don kiba duh thiah. Mo? Ki don ba duh thiah ka, oh, Bah Piti Sawkmie un ai noh tulop, un ai noh tulop mynta sha ki baduk basuk jong ka Mawlai kiba jynjar shitom, ka shu ai noh ïa ki. Dei ba ma Bah Piti, dei ba sa khun. Ma sngewsynei na ka liang jong nga ba pli ba lei, ma lei ki ong sngewsynei ba ki ong ba dei ba sa khun. Nga sngewthuh ïa phi, don saw ngut ki khun. Baroh saw ngut, baroh saw ngut ki la ïatrei. Saw ngut la ïatrei de, baroh saw ngut ki la ïatrei. Lai ngut ki la shongkha shongman, sa tang uwei une u la trei une ruh. Te ka mut, ym donkam, na ka liang jong nga ym donkam shuh ka long ban pyrkhat da ki khun. Ma ki khun ïoh kam ïoh jam. Lok jong nga ri dang trei, ri kam sorkar. Te i post barit ri trei lok jong nga ruh. Te ba mut phi sngewthuh hangne mynta. Ka mut na ka liang Bah Piti Sawkmie ka long ka shu ong ba kaei ka tulop ban ïoh na MDC, na sha ki paidbah. Ym donkam shuh ba na ka liang jong nga ka long peh ïing sem. I dok i don. Ki khun la ïoh, ki la shongkha shongman. Don la jong jingïoh. Mo, kaei ka bynta ba sah ka long na jong nga. Bynta ba sah na ka liang jong nga ka long ban ïarap na ka bynta ki paidbah jong ka Mawlai. Te ita nga sngewbha na ka liang jong nga ka buh, sngewbha ong ïa phi. Dei nga sngewsih long ki don ba duh thiah. Mo. Te nga ong tang kane kawei na ka liang jong ki lada ju bud duh ki duh thiah. Duh thiah la jingong ba Bah Piti Sawkmie ruh i ai. Ai lem ngi. Nem non mo. Ai lem ma phi ruh khnang balei ban kham bit ïa biang. Te nangta pat de nga dang ong mynta ha kine sngi Mawlai. Ong peit, kwah ka long ba ki paidbah na Mawlai bad kumjuh na ka liang jong phi ruh. Pyrkhat bha kane kawei. Mawlai MLA la ka jong, MDC la ka jong. Da baroh ar ngut mynta ïa trei lang. Nem non. Mo, lashai Bah Piti Sawkmie da jop to la ai ma sion mo man la ai sion mo 50 hajar ba ong. Te MLA kham heh skim ai noh MLA 1 lak 2 lak. Tang mo la long ka benefit baroh ar ngut, baroh ar ngut la ai lang baroh khoit mo. MLA ruh ai MDC, kata ka daw ngi donkam la ka jong ka jong, phi na kwah ban ong ïa phi, ngi donkam la ka jong ka party, hap rung bha ka khat, ngi donkam ar ngut. MLA la pynjop, i community sa ka jingïarap. Bah Piti Sawkmie ngin pynjop, i community jingïarap. Lashai, jop Bah Piti Sawkmie, mynta Bah Piti Sawkmie la ai kine. Lashai shu mynta nga pat long ei. Are, lashai MLA jong Mawlai, u dei threat, are kumno mynta ka la ban long. Phone u rut sha u president secretary association wan. Shim kane 1 lak. Donkam ma phi ka long na 1 lak buh hapoh association. Donkam kane kata pang shitom bynta. Phi hangta ki ong. Ka don ka jingïarap na baroh ar liang. Phi ka jingïarap na baroh ar liang. Donkam association. Donkam jingeh pulit. MLA ruh wan, la phone ïa MLA ym ïoh. Bah Piti Sawkmie ïoh. La wan ha Tigri Khana, la wan sha tu. Mo? Don jingeh kane. Don jingeh SBT, la phone MLA MDC, la wan lang baroh ngut. Shngaiñ. Ki donkam ar ngut mynta. Donkam ar ngut. La ka jong ka jong ka party. Nem non na. Mo, la ka jong ka jong ka party. Nga long ïa phi, nga te mut uniform la jong uniform. Mo, phi ong non na. La ka jong uniform. Kata ka jar khat da ka jong uniform te kam long. Te la kpa, bar kpa bar khun, MLA MDC te kpa, ei khun. Peit mo, baroh ka dei mynta jong nga kpa phi shong, oh, ym don skim. Tip ma nga. Te jingduh nong mano jingduh nong. Mo? Ka jingduh nong ka long, ka jingduh nong ka long jong, ka jingduh nong ka dei jong paidbah. Te ngi khmih lynti ka long ba ki paidbah jong Mawlai kiba stad kin phai shakhmat jong nga. Khnang balei namar ngan ïoh ban ai ka jingshakri bha bha tam ka jong phi.